khublei paralok. Te nga don hangne mynta, nga don hangne Shangkha. Te nga kyllu bad i hep i barit. Te katno nga long sngewtynnat ha kane ka sngi kyllu bad i hep i barit. Te phi ka kyrteng kumno? Niku Bot Buru. Jaja Sandir Mja. Albert Buru. Pini Max Sultan. Phi dang leit skul ne? Leit. Leit skul. Leit skul ha pat? Ni Kutspar. Oh. Te ka mut phi leit ïa shong klas aïu? Klas 8. Class 5. Phi la pule kot bha ne em? Pule. Pule bha mo. Pule kot bha mo. Nang ban ïa pass bha. Nang dep stad, nang pynsuk. Dei ne em dei na? Te phi ju ïa kohnguh sneng ne em ïa mei pa? Kohnguh. Te kumta kan long khynnah tip sngi mo. Kohnguh sneng bha ïa mei pa, ïa mei pa ïa phi la pynheh pynsan, la pynnang pynstad. Te la trei shitom, te kohnguh sneng ïa mei pa. Dei ne em dei na? Dei. Mo. Te sa kynduh pat mo. Khublei shibun. Khublei shibun.